Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Neutral Youth Council kalakam baka jing sapriang jong drugs hapo kanong ba Shillong kadai na loom survey kabadan shalendet jong ka them yau maulong haka jing kran meklap thai kubor haka santrik uno pra aratar apusan u president ke HYC uba roy ku parson rem ula bu jingkali ru ya ka sarkar jilla but ya ka defense estate office kibashu sngap menthi ya ka jingdawa ban kendang yeki yeng balashna bian daki poiwir halum survey ulaong baka jingher khanra jongki pulit ka anti narcotic task force nakapor shakapor halum survey kapin pau shai baki snar khai drugs ki retingen hakani ke chaka mat ikabakala seng kala sedang bakala pin pau ba na du snam bulalen na du kibenai march april jong snam aja apusau kala seng kala lap ya kitu gibri ki basyong bean te po lum sorbe ki badan kuma prapo du shispa tali gilong ye adin bangi lalap ya ki jingdon jo kini gibri basyong bean kali yang seng ila tho sheki bor ki bedai pet sheki bor sarkar sheki bor district ban weng no shisundon ye ki gibri nambar bangi tip syai baki bor sarkar ki tip syai baki ni gibri ki basyong bean ki jaka adin mengila tho sheka sarkar bar ngilayo jing tip bakni ga jaka kumakalong kadai ga jaka jong ka cantonment ka ba po cantonment nang ilapoy sa po office jong cantonment board ngitip pa ba ni ka jaka ka hap po jong utaw defense estate office na defense estate officer tinadu kito gipori ka saying ka nang yaibot din nakapor sa kapor ba kibor ba defense but ringkat baka district administration ngilade ban pulong ru ya ka jingde jurid ban shim ya ka keteng jong kinigibri gi ba syambean ka ni ka jaka but hadid mengilai bang sarkar kamsim na le what nila shimru irasinjam ban let hidala di na kabantaban le ban be ikini gibrio na kani gajaka hadid katu na kalian jong sarkar na kalong jong ka district administration kilakhot ya kajing lang kakabang ila don lang na kalian jongi kidon gibrio jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibrio na ka police department kumju na ka office jong UDO ban pentep yangi ba ka office yung defense estate officer hakitu hagi benai Mei benai June July dan benai August sama kala bangidon gitu jingelang kila pentep yangi bakin shim ki sinjam na pagentaban le ya tata eviction process ng taban be ikini gibrio nakani gajaka dari bentang ila ayat ya kaninya lenti kumbasis nam table de nadu kuto kapor ka ba nilalap ng kong ikini jingdon jung ini gajaka hadu kani khidmat ka ba menta dalangi pet iki kubor na kasni sa kasni niyo iba ki kamtam ya ka ENTF ka anti narcotic task force kalet na kato jaka na kapor sa kapor kalapro iki bri ki bulan benta ka ban khayi ya drugs bat banle iki kambian ki bubunja ka ka bopen sngow yangi ka bopenlong yangi bangin kren bangin wan nakma jong pigla patay kubor bat kamtam ya ki nong shong jong ka jela jong ka jat bri kumjuru sa kibor sarkar kalong bangin la shu ban shu snap bat ban shu pet ya kani ka jing menti jing sngap menti jong bor sarkar ka jongi kumju ru jong ka defense estate office ni iba kani ka jingle ka jongki ka long panban ka jing aimen sir na ka banta pan kharoy ki kam snew la ka long hania po surat sulo but kamtam e ka bakum kani ka jaka ka lum sorbe ka bangila kren na du ka to ka por bangidang yais yang skam hadu kani ko por ko bumenta bat ya kabangi lap long bagi kubor ki ba fair ki bangilai ha ka bagi bor pulit ki bor ki NTF ki let na ko por sa por banlap ya ki nong drugs banlap ya ki brio ki ba ki bale ki kambi ag ba fair ban om bakati ulum sorbi ka de ka hotspot dan ka jaka pedeng ka ba pen sapriang ya drugs sya kani ka jelahi ka jongi bro ko we ka jingkli ka bangi kwa ban kali ya sarkar ka jongi ka long ba sakat no pin am bagi kun sama jo jat gre go jongi shekinong shong jo jala ka jongi kin ngop ho drugs ba kin yap ng ba drugs lapi kwa baga jingdon jo kulum sorbi hangte kan pen sapriam yu drugs hakeleng jo ka sor Shillong ban penyap iki kun sama jo jat gre go jongi ne ban pen sneer ya inwang salang la kalong hang ya sor Shillong bat hari lum kasi jan tiap ka jala itu ko namar ko magi pau hi kidap kisien ku bagalong mata ngitip skam baga jing pen sapriam yu drugs sa po Shillong kamtam ya po Shillong kadai lembaga tiga jaka ko badan hote na lembaga jingle jung ENTF niyo nakapor sa kapor ni lab ba
Kibrio kiba don kiba kai ya drugs kidi kibrio kiba don ha tu jaka ba namba tu jaka kinong thiet ya drugs na keleng so shlong kilet balik wat ya drugs na ni jaka tingi ismo bakini kibrio kiba don hang te pulom sorbe ndei tang kibrio kiba shong be a nya tu jaka klem kanu kanu jingbet lakalong naka board sarkar klem kanu nu jingbet lakalong naka defense estate office lani naka shlong cantonment board kim shim ayo ya ka jingbet ka jong ki bukin shong hantu Daga jingkali kalau balai pak te mentala sisnam si tengtam. Nadu kongingi lap ye kini kibri shong pe an balai ka sarkar jela ka jongi lane ka office of defense estate officer kim shim yang anu ka senjam banwen ye kini kibri. Lane ni budin naka bat ka DC office ye kini kam kisupentip yang ni naka wei ka force ka wei ka por baka kam kaya chakmat naka benta ban kre banwen ye kini kibri ndring mi ipat ikida. Kakung ka jingtip ka jongi ki ong bakali ka kam ka don hakut. Ndala po hakut nangilak budin yang ni ki singilak ban benta kawi kami sadaki we pat ki jingpen kelan yang ni kam ka baka sarkar tak haduk ondang HYC kala lam baka don kum kani ka jing shong be an jo kini gibreu menta ka sarkar ka sedang banwat yo uput usam uban nangnu shanu ka sarkar ka jaka ka sarkar ba nangnu shanu ka jaka ka defense Nitip ru bakal adon ka survey haka baka sarkar kala pak ng baka Directorate of Land Records haringkat baki board jong revenue department haringkat baka defense estate office banle ka survey banle kata survey ada banle re balay pat hadu mentang imyoi yaw tawso lani kanu ka kam lani ka sinjam ka baka sarkar kanle banshim nakabenta ban pentikna lani ban weng kini gibriu na kani ka jen lada de gibriu ki jongi gi basyang basa bean hakanu no ka Lada day bagibri di jongi gisyong watang bantam put ban sinadukan na surok PWD bantam ban sinatan iying plastik ban di jingdi ka PWD la gibol administration kiwan ban weng marma ban de ban sya ban song dukan haki jaka na sorka balay pat yung gibri ki bom day gibri ki nang song snong ka jala kami kibri ki bawan ban syu song tab agili jaka kibri ki bawan ban penjabo ya ka ri ko kajat na bewa jong iya kinong ya ki kun samla agi jong ni ki kajaka ka ba ki jings ni ki balai project kita balai ka sarkar kam le je ndai tang kata ni ir ba kani kajaka kala long ka business center la ni business hub ka ba ki kam khai banti di ki marjat ki penlong ni ka balai ka sarkar complete bala kita ki beri ki balai business sama tu kajaka ki dan ni ki permission ki batikna Kiyo ni ami kikot kislala ni kijingbet na sarkar. Ngitip ki kana begini beri kumdan. Teka jingi ayu bekimla banweng pat di bakum kita. Ngi iba kani kijing sngap jar na sarkar ka jongi, kijing sngap jar to defense estate office la ne ka shlong ka tenmen bot ka de jingle ka ba ai mensim ya ki kam sneo. Ka ba ai mensim ki riu sneo bakin yo jakari itingan. Hakani ka jaka. Ngi ila mag khubor kiba fair balandan wat finlet dan kem di gibriu tu jakar kalau ba wat di kipulet di NTF ru ban lap iki nama gila ban par ni kubor ko bagi par kun kisnai tu jakar ban mi na ko ga jakar sa ko pa bat kalau ko bisa net hadu kata-kata ban pet ya jing long jeman di jakar kalau jing sisa nadu gitu kipor ngila de ban tho sa ka silong municipal board ngila de ban tho sa ka Meghalaya pollution control board ban ong bagi gibriu ki pentut jabot sa ka tu banala sa ka tu wadut ke badan hang tu jakar ka atun blok itu ki pentut jabo ki le ki kam ki ba pen isat met itu kata umur syo me pila da de ki bri di jongi ki ban pen lak tanya ye ki jabo sanala lane sheki wadut ba kunta ter kan Shillong municipal board lane ka pollution control board kawan ban pak notice ban fine niki ye ki pho hajar kan kasing kili long balai pat ye ki taking mi ba finle ye ki kawir ka kam ba pen i ba finle ye ki bri Tinarlem do kaseng ni sukwa ban penpal sa sarkar lamba ni kasi kalomba lada sarkar kamla ban le lada ka defense estate officer office haringkat ba sarkar kim shim ka sinjam na kabanta ban weng mardor in brio na to kajaka ki ba mitip siya ki ba sarkar katip siya ki ba ka defense estate office katip siya bagi di brio ba syong tap bagi di brio ki ba le ye ki kam bean ki ba bunja to kajaka ki ba ki di brio ki bolong ka ki kajaka ka bolong ka hotspot nam ta jinge khai trucks ba ki wi kam bean sarkar kam le ke choice kam ban si ban shim la kalong daladi haringkat bagi pat ban syong snong jong ka Shillong jong ka rilong khasi ba jantia ban le de ki pilu inu kam ban penting kena
Bakini bakaway gayeng ke basnabean la ni kajingsyong ke jakasyong jakasa ke basnabean yang tiang lum serbi on weng iki kenang ban penkut ya kasor silong ban pentik kena ba udrok subami na ketiga jaka de syu ban yo lam ban rung syen kiniki snong ki tha wi jong ni sikilong yeng gilong sen jong ni kata kare khubor ke bangi kwa ban pha sa kasor ka menta kasni ba ngimla ban up ban syu apsa menta sisnem siteng ni la am phemla ban syu pas ban syu ong ba kani ban syu ong ba kasor ka kan keno ya defense estate office ka defense estate office kan keno sa kasor ka kawai na pi di ban siem ka jigit kli la da kadai ka jaka ka kasor ka men ale ka ban siem ka jigit kli ba la da ka jaka ka dai ka defense estate office ka ban siem jigit kli ban peti kana ba kloy bat mardor ke ban weng ni ki beri untuk jaka ba la da kimla ban le punta na kleng ka seng ngimban sie ban siem ye kilat kilenti na ka ban weng hi dala diru la da don ka man le weng dala di harin tak kipat ba nong syok snong ban penkut ya ka jaka ka badan na tempo lum servi kung kaseng iyo ki reports ki ba fair ya ki bang imla ban len ki dei ki ba penkendet ba ki ba pensngo diaw ya ni kung ki noi lam na kaseng kung ki khat ka kaseng kung ki khat ka ja ban ri ban tep ba kawai ni kisno ki ba ni bun ki pa do parsnam ki jongi ki dei ki jaka ki ba udrops ula bun ula jalai ubandai ka jaka ka ba kibri le si na kiwi ki jaka ki let benefit drugs nanti na po maulai bat kabakam smokya yang ni kalong ru kajing pendon kam ni ki kena arit hakaban ya di thiet ya drugs kita ki di reports ki ba police department gadan nakalian ka jongi ru nakapor sa kapor ni wat ya ki jing tep ba ni tep ya ki jaka ka tu kan etli ki ba kadan kajing ya di thiet ya drugs nanti po maulai nakalian yung kaseng ngismo ba kani kajing pau ba ya maula kum kawin ki jaka ka ba drugs ula rum la ni ula jelai kadi ke ba pen snow khya ba pen snow dia ba ya ni ba naklian yung kaseng ngiken tu ya ki bor kulen lada maki ki latep ba maula kadi ka hotspot ki latep hangnu kinu ki jaka ki ba ya di thiet ya drugs ke kajing ya ba ki penduk pendam ya kata kajing ya di thiet ka kamram kamdei jo ka choisi kade kamram jo ki bor kulen bakin penting kenapa kung kita ki hotspot kimdei bandan hanya po silo la kalong ya maulai la kalong ya ka long serbe ba kiwe gi jakang itip ba hangni hapo lada fi kenmal ya report ya bala penmi dengan Ministry of Justice and Empowerment la nang bakla kila dan ki hotspot area ki bandan hanya po silo ki bala pa wa kata ka report bro ya ka bomot bangimla banlan ba kidan kita ki hotspot la kalong ya maulai la kalong ya ka ya long serbe la kalong ki jaka station neng siapo madan ruting ko kumta ter nging so ba kakamram ka dejong ki bor pulit ba mentali ila don ke NTF ka dedicated police force ka ban pet bitit ya kamdraks kamdan jing show ya ka sarkar la ni bor pulit ban penduk ya kini hotspot ki badan hangnya po soslo tika ing PI pada bolong mana kapor ketika NTF kele mi ban khanra pada hang te latip body hotspot gela mi ban khanra belum spun prabi PI ayu halo kan itu takdang yang fi balesi KNTF kamandit ka joka kamdei ban pra ya ki jakasyong jakasa jong ini bri kamandit ka joka ka ban kem ya ki nongde ban lab ya ki bri ki badan benta ki kamle bian kata ka jingyu i ka jong ni rek e ka bapau lomba ka ni jingle jong KNTF kalong ban scam ya ka bang ngi ya ngi yang nadu bastang ban ong bakati ka jaka ka hotspot jong ki jong drug jong ka jing kai drug sa kani hasot shlong bat nang ni sa priang sa giway pat kijaka kaumut bagani kamdei syu ka jingkran ka mangikran tamoni kamdei ka jingkran ka mangikran kan datep dai lang ba ka ni jingle chung NTF menta ka mangi bala janman gasni bakilai ante pulam sarbe kaumut bang penti baka dai ka jingkran ka ni bala da ka dai ka jingkran ka jongi kumo wi ka dai ka kamram jong sarkar ban syemi kilat kelti ban penduk pendam ban penjat ban be ing digibri di basyong bean to ka tingin soban kentu ya sarkar baka dai ban le kumta ya kabangil akran do akipor ko mansya ka dai lamba nadu bajali gitu kajingja po Manipur ka conflict ko ada na po Manipur bun ni kibre ni gitu jaka kipet lamba ka jingmut ban wakam wajam kipet na to jaka kim yo shu ban syong kala jong lisnong ka ba ngitep ba ka tran ka jingya jan ka jongi ba golden triangle po ka jaka ka ba ka jur ba ka jingya kai drugs
lembah ka Myanmar, lembah ka border Manipur, Mizoram, Unta Terke, baka ba pelong ya kini gejala ka jongi mensyua ku ka transit route ku bilang. Kas aban ra yo grab segiti gejala na kiwe gejala, syakiwe pat gejala. Riku ba pelong menta ka Meghalaya Foundation ka transit route, ka ade ke state route, ka komod ka jaka ka khaddu ba udrak sun sapriang duni. Nying iba kani gejing jelek mo ngi ka deiru ko we ni kitaw na ka jingwan tu jong kibriu kamtam e ki syakta hamte hapo Manipur nang konflik ke belajar Manipur ba naga jing syakem jong kibriu na kapor sa kapor ngitip baki dei ki bana e kibriu syakem boni ki dei kibriu ba syong basa hakitu ki jaka ki badan hapo ka jala Manipur